Ban kreng ye kinong shong shnong ban the ki kali ki ba mi thamai na kapor se kapor kadai ka thong jong ki company ba pher hat sat lak kapor thai kumju hakani kari India ru bunsen hi ki kali ki ba mi thamai ki dei ru ki ba penman toy shibu ni kinong thet na mar ki company ru ki ale ban pen janai kat bala ki kali thamai ba ki pen mi hakane kata yo la yo ban sakhi ya ki jing plat pat ba ya ka kali arsaka jong ka wei ko company hakane kanong ba shilong Hakajia lang barit bala penlong hakani katayo ka company penmi skuti Yamaha lengba kedukan Frank Yamaha ka badan hanong siliang nong thmai shilong la pelat pat ba ya ka skuti ka badang thmai ka bala tip kum ka Yamaha Ray ZR 125 FI hybrid scooter ka badan bat bluetooth bat kiwai de ki jimen toy ba pensuk ye ki nong nya Kene ke skuti kadon ke jingkya ka ba khandai pa khandai kilo ke jingbam phnyang ka ba khamduna ka ba klantan bat ka ba skam habanya yaka kador jong kene ka Yamaha Ray ZR 125 FI hybrid scooter ka sedang na do prapawaja plus pa lai pho tengka shaneng handrai kumba ka long menta na ka Frank Yamaha kan pen phaino shakinong thiet kumba 100,000 tengka ka pisa na ka dor bakithien Territory Manager Assam Northeast India Yamaha Motor Sales Private Limited Urekib Hassan ula pelat patba yakni ke skuti rengkat ke Jingodon lang utrai ke Frank Yamaha Shillong uba ai pasa but Public Relation Manager ke Frank Yamaha Shillong uba Arman ki pasa This second wave of COVID has not only been hard on all of us but as we slowly and surely progress, I hope we see light at the end of the tunnel and positivity and hope returning once again. So, thank you for all our customers for supporting Yamaha.